Saisian pada ni kejanmit nagalian jong kebalang Presbyterian pun forum kra ni priang sobhai piba ro syagani ke Bible study jong kebalang kebangi jupenlong man nagasing thoding atau por nyo beje janmit lembag ke YouTube channel jong kebalang bat ngai skam bahari kejanmit ru ublay nyo ban kerkru ini hakabang yo ban puson lang ban puli lang ke ketien ke jong blay bat khamtam bakanong ke jing hikai nagamenta ke chitim jonga jongpi ngapriang sobha ya phi kibla jiran benta hani Bible study kumjoru ya kito kibadang sedang menishimenta hani ke sengi hani ke janme but nomor bakalong ke Bible study ngan pun mau biang bala dalong ke bala tungin ya bat ya hani ke Bible ngin ya bat ya ketien ke jongle ya kiti ke jongi khnang mangin yo ban pule wat pusan lang bahkan khamlong ke jimentoy bat ba ngin yo ke jing hikai ke banyadai bat ke jing im ke jengi ko mal rasni hashwa bangin ya chaprang bangin ya pet ngin ya pusan ke ketin ke jongle ngin ya simantalang hani ko ke jing ruai ke baong mangan ie yami shadu ki bang jukut ani I will love you forever. Ashok ni ya khmat akabane pusam ni gane khtir ku jongplai tung ni pendam ki jingwai ku kpa jing ba bneng sai sin pa try ni por ni dok da jing sungu eme nomor ban pli ni galat tanti akabang ila try ban ni puli bat ban pusam ni ga khtir ku jongmai ki try nang magni ki kor ki bor ka juk ko menta ngad dwai women snake try men ku yang ilang baro try be shimanta ni ga janmit
Bamen snei ban aingi ke jing start ke jing syampang ha ka bangila ru ban snotho ya ktien ke jongne oi ru atrying and why men slim play score ke jaman sin ke jongi bangila ban snap ya ktien ke jongne wa ke jing mut perkhat ru atry ke bangila ban puson tak men sim ke babet tak men sim ke bangini ke bami ya try men lam ke jing start ke bami ya try men island strong shimti atry ke por bangsa dan por baik ni berlimpah kerteng dengan Yesus Kristus dan mentasyu bom cukup. Amin. Teh hari ni kejanmit bom mentapat dia. Kumengalong mencintayo ngini peteng pan. Ya kini kesam ke basis pak khatar kebentar ke baar. Ya ke bang nilaban pet ndu ke dukhat ke basan hadu ke basipau. Kesam ke basis pak khatar kedukhat kebasan haduk wasipau tanggung kejengpun kenmau la sing ke benta jong phi ki parabanget bat ki parlok ki be pet bat ki be simenta ni ga Bible study ba kai ke bang lat ble ni tayo buladap ngapun kenmau ro mencin tayo ba kani ka sam ke basis pakhat ar kadon ke jingedai ke bajan maha ba kani ka sam kabasis pakhat way kata galong kata kar kom thok jing ruai baro artli gini kidai kita ki acrostic style of poetry lani gidi kita ki poetry lani ki jing ruai bla thok kata acrostic style gadang impet bahag kidan siphotli ki dokhat bat bala pharia ki artli ki praise lani ki lengkhat kentien Batman basdang jong ki kentien lasdang dudak alfabet jong ki Hebrew basdang du alat bataf apo artli hi ngalap pun mauru babaro artli kini hi ki haleluya sam badaka sam ka ba sispa khat we ni ka ba khambun ngi i ga dei ga jinglong ga jong bulai ya ga jinglong ga jong bulai jongi ka ba ga ni sam ka ba sispa khat arpat kebangi kami ibon ni kalong ke jinglong jong kita ki beriu ki basyakti ni ubulai lani jong kita ki beriu bulai bat niladap ban pet ha ke jinglong khmat jong ni ka sam ke basis pakhat ar bang lawong bangin ya persang ban pet ya ki sau tuli kimat kata kalong kamat ke beningkong kalong ni pet kita ki jingker khu kiba uta ubriu basyakti ubleu yo banman ya kabang ila pensyam le bukan khat beningkong hadu ke balai kebenta ke baar pat dari ke jinglong jong uta ubriu basyakti ublei ke jinglong jong uta ubriu basyakti ublei ke khat ke basau ke basan nanta kebenta ke balai pat ngin pet ke dei sphang ke jingya ini eskham jong uta ubriu basyakti ublei bat ke basau kedepat ke jingle lani ke reaction jong kita ki beman lani kinong sun ya uta ubriu basyakting ya ublei kedukhat baspau tingila depet ha ke benta ke beningkong i kijing kerku ke mangila pet ya kedukhat ke baar nadu kedukhat beningkong nadu ke balai nila pulih hento yang kita kijing kerku kiba uni ubriu basyakti ni ubleu yo banmat ke jingim kata kalong sembai jungku unong bakhan ya khndo ke baar ke ong ba pateng menriu jungku kanong ke basuk ke balai ke ong ba ke spa bat ke jingrus pa kindon ha yin ke jungku bat ke basau kalong ba ke hok jungku kene junom kita ki sautling ladap ben pet ha kan ni tayo baladap nanta syusyu pada nilayat ru ke benta ke baar ke bang ya kren sephang ke jinglong jong ta ubriu wasyakti ni ublei bat nila de pek khmiat ha ke khat ke basau ba hau ta ubriu ublei wat la udon hapneng jong ke jingdum ani don ki por ke jingdum ke wan ha ke jingim ke juku hanrei uyo apa ke jingshai ke khat basau ko hau bahak kami ke jingshai ha ke badum kabamut uni ubri wasyakti ublei umdan ning khuslai wala ki jingdum ki wan mantap ye jingim ge junguru
Nomor utip syai pat bo blay uba usyania unpan i pat ya kata kalanti ka syai nila de pedrus kawai ke jinglong kalau mo ulong briu uba ai jinglong ke balai kalau ulong badak de jingsen ai nang ta tho susu amni ba ulong uba le spun nang ta su ulong ru uba ai kliang kani kalau ke jinglong ke ba utau briu belai udon lani ngilaban ong ko ke kentin ko mangipet ya kani ka nang bas pakadar ba kita kini ke jinglong jong utau briu ba shakting yu belai ulong ubai wadap ga jingsen ba kloi ben lesbun ba ai kliang kata kolong ba da khmi nanti ka nong ba de hanre ule adalah kamon sobha ba uyarap daga jing sulam daga benta kiwai pat ibadan kam kham da khmi inti la kanong bat hakani ga janmi ka menta pat ngini peteng na du ka khat ka basan ter kumang ong hakani ka basdang jong jinglam prang kalau mangin pet ya kani ga jinglong jong ubriu bule ka khat ka basa ba ka basan kumang le i mentan na krani na perkemau kita ki jinglong ki bang yu i ka khat basa menta pat ngini poy kani ka khat ka basan Hangi ke dokhat ke basam to ong sup uta ubriu ubale asbun bat ubai kliang un penyang yala tohok ha gejing bisyar sup uta ubriu ubale asbun bat ubai kliang un penyang yala tohok ha gejing bisyar kini ke dokhat ke basam ru kedon gejing dei ke bajam hal dan nipet ke dokhat ke basau uni ubriu ubale kumangi puli ke dokhat basau ulong asbun ulong bai ulong uba Kloi benirap ikiwe ulong badap daga jingisen ai. Hagani ke dokhat ke basan pat nila benong hagoi kentin long balak kerku yu to ubriu ubasbun bat bo kloi benirap lam ikiwe ki bahap hakalanat bat ki benengkam ni jingiram. Kata ke jingni asbun bat kata ka ba ai keliang hang ni kala benong. Daga jingdan jingiam ke jengku daga jingkerku bo uyoman na ublay uroy hakaspa uroy ke jingdam jingam bat dakatahi uyo benirap ikiwe kabar kala benong bau kloy benirap nani ben ai jingbam lem yaki betran bat yaki bakerdo hakapor ba kabalai kala benong bakani ke jingirap ke jungku kalong ba ulak ben selok marmet bat kita ki basmunok mensim lani bat kita ki badu jingkerman ukloy bandan hajan jongki man slap lam gi jing gi jongki bat ukloy ru ban pentengan ki lani ban ai mensim ki katar ban gi jingerap hi bat kabasau kala banong umi briu belai lani washating ublai ula ban le haba ong ban yarap ki we kalong ban yasaj lang hakmat ublai nang mag jing duai na kabenta jong kita ki bamat ya gijing lesi ki badan haplen gijing pang gijing stom lani ki ba do no ki ba ba thon gijong ki bat kiwi pat gijing ki ba kitam kam mani duai lang ba mensim jong blai unyo pentengan ki kita bilong gijing yaram kata gijing yaram jong uru kam dei ka ba thau siliang yeno ru ukloy ben yaram ki we da gijing le hop bat da ka ba pet yerengkat ya baro amman yo siang khmat yeno ru kapamun kani ke jingrap ke jong uru aba uyarap de jingdam jingyam kadai pat kadai ka bau kamai hi de ka sep la jong ka bau kamai nang ba jing kerku bau blai ula kerku ke jing jong u amdai lese ka ba shuyo nangi nang tai da ka ba shbam klop lani le kiwiki lat ki belong persya e kaman gojong play lesi kum kita gila jinirap wala da yarap ikiweru ngatharai kamlong ka baper subhay ublay nangta haba ong hani bu yarap lesbun uai kliang kalong kum ke jingla bat ke jing bisyar hok jong utau buri wasakting ublay hangni ukalalong pun man kalat
jong ga jingkar khu nak banta ki way ulong ga channel of blessings ulong ka lat jong ga jingkar khu but habang ipet ngenu jor yakini ki jinglong ki jong ubriu ublay ani ubriu ba shakti ni ublay kani ka khat basan tung nya phai din khindiap ru bat kati ka sam ga bang iladap akiti kiti yo bula ladap ka sam ba spa khat way ngi compare khindiap ani ngi nu jor yakini ki jinglong ga jong ublay ba yakini ki jinglong jong kini ki briu ba shakti ni ublay in the pen haka sam ko ba spa khat way ka khat ba lai ko ang ba kani kini ki jinglong ga jong ublay ba ka hok jong u kane junom ka hok jong u kane junom ni pet lu yakani ki jinglong jong ni ubriu baru ublay ka balong ka way lagi jingkar khu ki jong ublay ki jing ki jong u galong ha ka khat ka balai ka sam spa khat ar khat balai ni I ka khat ba khandai ru ba ka hok jong u kane junom ke seriam ka bastuna chu la ngi puli ba ha ni ki samro artli nin sham ba hagar khat ka basaw ng sam basis pa khat way ka ong ba try ulong uba ai ba ubadak ka jing isin ai uba ai ba ubadak ka jing isin ai ba ni puli ka sam basis pa khat ar khat basaw ka ong ulong uba ai ba ubadak ka jing isin ai kadun ka jing isriam om no masriam le singa manung ka diga jo hi ka jinglong nang ta ka balai ni I ni haga sam basis pa khat way ka khat ba pra long ba lapun scam ki junom lapun long ki haga jing shisha bat ka hok lapun long ki haga jing shisha bat ka hok lani lapun long ni ga jing bishar ga jong bulay haga jing shisha bat ka hok haga sam ko basis pa khat ar bat khat ko bas saw mat ka basan ru kalong bo ni ubri bulay ulong ba hok bat un penyang la ka hok ka jing bishar kata ga jing long hok lani ka jing yak bet haki iki ibara utaw buri wo shakti ni ublay ulong bayat bet haki iki ibara yat hok kadi ke jinglong ka bay seriam ka sam ka basis pakhat way ko niya kran nang talarang ni puli sisu ka sam basis pakhat way agar khat basan kapin kan maw ni bo ublay ulong basbun ulong bay bat ubsa jingbam kamangilapay ubsa na jingbam ni khon Israel hakapor bigidang don akri klaw busar ga jingsbun busar ga jingai ga jungku kanu kani ga jinglong ka don ru hong ni buriu blai ka bangin ang puli mentan ng khat basan ka ong long basbun ba ubakloy ban ai klian spa khara ro khat basan bat sakawai pat ka jingai seriam yung gini gi jinglong nang puli ga sam ba spa khat wai ga khat bandriu ka ong ba ulong blai ulong boyay ne ani bo pendak ya kular blay jungi ta jingkular ga jong blay jungi kalong ka ba hoy ka ba shisha ka ba peni kata ga jinglong ga bayay ne ga jong blay ka jinglong ga jong ku kalong bom jukala na bom jukot shabom jukot ba kani ga jinglong ru ngin se I menta hadin ba uni ubri ubar blay kani ka khat ka ban riu ko ang ampan khi ya u lanu ru ka khat ba hinyo ko ang baka do no jung u ka scam tadi ki jinglong ba scam te bang ipet ikini ki atli ki sam ni I gadi kalong ka basutuna ba mangi I kadon ka jingi seriam ba ko mang au menne ka sam ba sis pa khat wai ka thamkran ki jinglong ki jung bulai ka ba ka sam ba sis pa khat ar ka kren ya ki jinglong ki jung baru bulai Henry lang ngipet pati ikini ki jinglong kirong kumjo lang ki stream kabamod ngamut ban ong ni ubari ubulay ulong ubulay Henry kay kabangamut ban ong ni uni ubari ubulay lani uni ubari ba shakti ni ubulay ukjet ya ki jor tanray ukjet ya ki kithiet jonga jingim ga jong u jonga jinglong jingim jong u na kathmei ga jong bulay dena ta kadaw bagini ki jinglong kisno na ka jinglong jong bulay ki ay tuot siyang ni buriu bulay kata ka di ka jing kaba stunak habang ya puli ka ni ka sam kaba sispak hatway ka ba sispak hat
Ngini poi pat kebentak balai. Jong ngani ka samba sepakat kebentak balai kebangi keren kalong kejing scam jong uta ubas syakti ublay. Kejing scam nani kejing long yaine jong uta ubrio ubas syakti ublay. Ninda puli ke dekat ke bahanriu kaong naba on ampen ki yo u la nuru kejing kan mau yo bahok kan sa junam on ampen ki yo u la nuru but on kejing kan mau yo bahok kan sa junam kidan arli pres ni ni pek swa khandiat dengan ni naba on ampen ki yo u la nuru yo niu brio blay ngol ong mentan blay hi wa thong yo thiet was scam ga jinglong jong ta brio bar haba wa thong yo ta thiet was scam ha ga jinglong jing im jong ta brio ha ga jingne jong u ha ga jingshani ga jong u how blay anom dan nu brio lani wat usaitan hiru kinamla ban pan khi ya kata kanong rim ga jong ta brio ga jingban bha kanyai long junom haga jing im gajong ku kum daga jing lese ga jing roi spa jong giba im daga spa kabam hot laban ong kini kilong ki ajing kermen tang spor bat ki ajing kermen tang spor bat tikina kalong bat lese kan numlong kumjo mana kapor ga jing im gajong ki hanre ni ubrio biya ki hot bayat daga jing siap tiang yu bulai long ba kanam jung to brio kanong ka bayai sa man na kapor namar kamde ka ba usuyo nam de ki ba iyo perthai ki brio ki jai pertoy ka jing im ga jung u ka yin ka sam jung u kanong ka bane dun kam ban sham sini satai ban kriya sini satai kum ba wat skum ki simbeneng hanre ka yin ga jung u kanong ka bane hadu ka jingkan mau yu kanong ka bayai sa pateng la kalong ha katin ka thili ki jung u la ni la pantong ha alkor ka buram ka jung u kaya kayeng ka trei ka ta ka rem ka bai ka kumta trakter anam la ban khi ya kanong rem jung ta ubrio da ki jing tam thami jung ni perthai ni em ki ki sni ba khambon kum ki para samla ki don sibon ki jing tam thami ya ka jing em ga jung ni kabapen ibang kabapen ikwa ini khat ge jungi kabapen ikwa ai jengmut jeng perkhat ge jungi kabapen perkhat kala benong daki hagani ge cukupam ta ge dong sibun kila benong ki online game ge bafer bangi bernia bane shong ki lai saw kanta sam kanta ru bidang shong ani broshmit ani kala benong ki channel television ki channel bafer kala benong ki YouTube channel, kala benong ki internet, ki site baper, ki bapenbernya, bat ki dan bon ki para semlah haba kim nang menpunan kam. Kalong tang kajing yalam bakla bat kanong rim jong ki kadu no, kata kanong rim kabangi ong mengilong ki samla kristan kadu no, namar ba ngilak kelak, namar ba kanong rim jong ki kam scam. Habawan ki kini ki ba penthamir mat ki ba penbernya ya ka jing ga jung ni kelon ma hanre gani ka khat ka pen kan mau ini ba kita ki brio ba syakti ni ublai ani ki brio ublai ani ki samla ki brio ublai ya kata ka jinglong ka jongki ka ba kisani ha ublai ani ka ba ki ya hakalan ki jong ublai anom pen ki lanu nuru bat kini bat kita ki brio iya bet akalenti jong jing sisa mat ke jing im ke jong ki kalong kanuk sai ki weiru kata kadai kani ke khat ka bahan rio lalangi phai pa munta sa ke khat bahan nyo kumno ni i ya kata ka jing scam ke jong ta ubrio bayane ha ublai ke khat ka bahan nyo ka ong kumne unom syaptien ya ke jing bana bosnio kadonut jong u ka scam udah sania ha utrai unom syaptien ya ke jing bana bosnio kadonut jong u ka scam udah sania ha utrai snap hai te kintin
Haswa bangin puson kendiat ini dekat. Ngasukwa ban wanra ini sembo jeng berkat kendiat. Karjuan ke jeng berkat haga jenguk ke jeng ngalani ke jeng keli. Balai bakini kilong shua jongi. Kiba hagiti kipor kiba kamen shua. Hakapor ba dan gini ki social media, dan gini ki internet, dan gini ki channel beper. Kita kilong shua ke jongi, kiba long ki kapa ke jongi, ani ki pa ke jongi. Kejengim ke jongi kasuk kasain. Kejengim jongi lang ipe ke kapor. Ru ki pahu gerhai. Bat kim idon jipuslai. Bat kamtam lele habang yakran sa phang ka jing sam phang ka tin ka jong blai. Ka jing sutho ka jong ki ka tin ka jong blai. Kilong kam start maki manya ni ka juk ka mamenta. Namar baki ki pusan ni ka tin ka jong blai man na kasni. Kidang kapor ka ba paho kapor ka ba keloy ban pulpor habaki pulie ka tin ka jong blai. Wala da kimdei ki banang basta. Wala da kimdei ki badan kardan ha jeng puli. Handre ya jeng sampang ka tin ka jong play. Kidang job ma ki sibon. Handre ya ne juk ka pamenta. Lesi ki kardan jeng puli ki ngila puli ki kardan ki bahya. Handre pada ka sosi kalong kendiat ki ba por ban puson ka tin ka jong play. But hagini ki por pamenta ni sunat. Banyu ada ki redemit kijing batai redemit lese naki internet kabungis ngila man sofi ki site beper ngila ban wat naki site beper syap hangga jing batai ka tin jong bulai nani kala ban long ba hakini ki por mentang ya pek bahai ki YouTube channel ki babon ba ki belum ki jing kai ka tin jong bulai ru ka ba kiwe ki perkhat dak hakajing perkhat ko jongki bat kita hi kijing perkhat kirung ha kejemut kejongi kita kijing hikai kirung ha kejemut kejongi banong naladi ka ba perkhat hi daladi ngatrai ngila ban ongka don tak 10% ni 1% ngim ko ban pen sistem meladi ban pusan ni katin kejong blai kata kadi kijing pher jong kata ka juk ka ba khamun shwa haba kadang duna kani ka jing start science handai ki brio kam sampang maki ya ketika jong blai kata kalong kaya lese ka ban perkhat ini ba ka ban pusan ini kalong ka sembo ka jing perkhat mangi gini ki por ni longkung ki phiang ni bam dani but haba ki ban ki jing hikai ba pher langba ki YouTube channel langba ki wi padde ka ba ki wi ki wanra ni kloi ban ngop haki ban ni sarong no haki jong ni ka percaya ni em hakini kisni kani ka khat ba nyo ni em hakini kisni ki ba jing bana basni ki roi step do kata khamtam nang ba ki lat pathai ko bor de ki kor ki bor ka juk ko menta ka social media hani hari khasi jungi desi ki social media ki ba kham yati pai ba kilom ka Facebook ka WhatsApp ka Twitter Instagram but kiwi kini ngalawan nong kilom ki atiar kiba ladang inang man penan kami ki kilong kiba bha bat kiba ai jeng toy sibon ki ai jeng ka khushbon ru ladang inang man penan kam hendrai ka ba khambon padde ya kiba kimnang man penan kam kawan ra man ya ka jeng kulbar jeng ka ba khrau kawan ra ga jeng shon para bariu kawan ra ga jeng isi iwe kawan ra ga jeng lorni hagi babon rukom bat ka ba khampan sniu shu kalong bah kini kisni la jelai palak kita ki khobor lamle rani ki fake news ka bangi ju ong ki khobor lamle bon ki para samla bat kirang baru kila kalalong ki victims lani kita ki bala syaihan baklan ka ki khobor ki lamle ki fake news pi don ki khobor bala bantai ki jumut jum perkhat ki jongi Andai khambon pan kidi ki khobor ki bapen smith ki bapen tin ya ka jing im gejongi ka ba khamman saw shu kolong bah kini ki por kimi kinong yalap ki ba pher
Kiba kam ni lagi ba pensle ki do belai ba kini bun sin ba ki alam ki ju pentin ki brio ki kita ki ba kata ka bor perkhat ba ka bor jeng snow ka ba kata ka mental ba ka emotion ke jongi da ka ba pensong nong rem ina tin ke jong belai bat ki topik ke ba ki kham ekran ki ju ekran mai kita ki sngi ki ba khat do Siapang ka jing pendim bat kiwi bon ki brio ki ba syapting bat ki bang denang rim ka tien ka jong bulai bat abakan jenget ka jong ki kadang duna kampat sang bat abak kilong thli ka tien ka jong bulai bon sien ki ba bon ki ngop no hakini ki jing hikai ka tien jong bulai kala dak ban kranshai bah kita kisngi ki bakhado kinmi sibun kinang itu lupa balam ler ba kiban syukur no sibun dalangi pule go gospel materials no ba art sound khat wai ujisu yula kran ni kata ba kinmi kinong hikai dani kinong itu lupa balam ler ba kiban syukur no sibun nang tawa ni pule susu aga gospel aka sithi bening kong yohanes kanang basau kadukhat bening kong ka ktien jong boleh ka penkan mau ini ba Ambaro ki sin kilong no bulai. Ni dai benda yitnya ki sin la kilong no bulai. Ni kilong kita kilong itu lupa di balam ler. Ni ben kam men yitnya. Kam long ka bahai ni bengin syok ko ngo. Nani pedang lut. Ya ki ka ba juyalap. Lengba kita ki YouTube channel lengba kiwi lengba ki WhatsApp ro ni ki por. Ka bengi syok sno nang tunang ni mo. Kamlong ka bahai ni mengin syukongo pedang deki ka ba khamnon kam korong simet hi mangawa phi ngin ngam ni ka tin jong bleng in wat ke jinglam ko jong bleng kini lara hakini ki por nilabon ong ki eken kita ki jing bana basniu kumala tho angne rakhat ko bahnyo unom shak tieng ki jing bana basniu ki kita ki jing bana basniu ba dese ki bang syam kini ki por momenta Bening kong galaban ong siaphang gini gijing pang jong ni juk ka bamenta. Ka pa pensyap tieng ni ka perthai ki bro kawai om tang hakari gi jong ni andre ka perthai ki bro kawai. Kita gijing pang jong ni juk ka bamenta ka bang imla ban sotho. Bala sinan ni khmat kin mi isla ki weipat ki ba kham shirkhai shisho. Ba kita kin pensyap tieng sha kin pen kinyo. Nang ta si kita gini ki ngalaban ong gini ki kenjamat Nani ki topik ba kini kinong hikai nani kini ki namun bandong kinong yalap kini ki sigi bamenta kisim kabu ban yalap kisim kabu ban penting sepang ini ki jingpang kisim kabu ban penting sepang ka ba aitika kisim kabu ban penting kata ka jing sishar mrakhaw nani sepang ki jing ki jing stham ki banangwan nani sepang bon ki banong negatif ki bakta ka bor prakhat jong buryo aja ka bangin keren ni kata jing kermen ka belum positif kita gidi ki mat ki ba lesi gidi ki kita gidi ki ngalaman ong ki jing bana posneo ani ki khobor ki ba pensyap tieng ba hukum kini ki por nang iwat bania elei laning ile research ngin syam wadang sibun ki brio ki ba pang haga jemut jeng perkhat nomor ba kila perkhat palak ki ba kum ki brio ngin la ban kot bor Bat kajing perkhat ro kalau mereka perkhat negatif lah ni kebab pensyap tieng, lah ni perkhat baca ke kebab sniu, kebab mantap kajing ni, kalau ni kebab pensyap tieng ini, henry ni kebab hot kebab nyau, kadai kekubor nak kementa jongan, kementa jongi lang baro baslah ni kejamin. Abang ipuli yang ni ketieng jong boleh, ni ke Bible study, kamdai kebang isu puli, henry kadang kekubor nak kementa jonga jongpi. Kapun kan mau ba kita ki ba syapting yo boleh. Nani kita ki ba ya hasanda jo boleh. Kita ki bariyo boleh. Kim syapting satya ki khobor basniu. Haki ki laban ong. Haki ta ki bariyo boleh kin ong. Mat yasniu skadnu kan nuru. Kani ko perthai mat ai kan sniu. Kadai ban sniu kuma la tho lupa la tin jong boleh ba ki ikin ja. Mat yasniu. Han re ngati ngati shai bo boleh long hasanda jonga.
balai ngin sepuluh kali nya kapor ban perkhat iki kita basniu panan kam ban kapor iki bantai ya ka jing im kham tam ik man sian I no IT no kita ki shakti ngau bulai ma u hi utip kumno ban ya da ban pelat ya kita ki u ladangi pulut por ru subo ladangi la pulut por bangin khuslai ya ki bam kaba kimkot ha bor ga jongi ladangi persang ban khuslai ki bang ngimla ban sotho ladangi persang ban khuslai ki bang ngiru ngimla le dangi ki breu kan mentoi yu kan kasilong kan ka pulut por ngimla ban le ru ki jingjia ki banjia kumala thok tin jong bulai ai ki nangjia but ai bo nang pendap ki nginum la ban khang ki ka badan kam tolong ai ba ke jingi dei ke jongi ba bulai kan nang ba khlan bala da ke jingi dei ke jongi ba bulai ka long ba khlan kan ni ka tin ke jong bulai ko ong ba kita ki ba ya asna jong bulai kita ki brio bulai kita ki ba shakti ni bulai kim shakti ni lawan ki jingjia basniu unam shakti ni ki jing bana basniu darang isu tho bo bulai don rangkat ni daga jing soskham kan omdon kanu ke eryong ke bala mun shakti ni kan omdon kanu jing at phlung ke bala mun trim ni anomdon nu jumai wa khan ke bala mun khalam ni ke jingit ke jongi laki bon kita ki khobor ham saya ki ba penting ko tempat ni namar bangi sani awak bulai sandai kita kinum nak bandai ai kasuai ui kenuksan ladan ki khapsnyo lada mangi mugi rangba ani kisenrang ngilik man khapsnyo hau napet ni sania kali bet hau da gajing soskham ba utaw napet un khap bet thik yo snyo jongi lani ladan ki pha ban khro yu tomai ru ni sania bet ba habo pendai yu tu sakti un khro bet ani un khoi bitang ni tomai jongi nim ju perkhat arta tien ru boyole si utam napet un bakla jaka bon khap usnyo yo kum khap man ka skor go jongi lani nginum mudur ru bal se yo hak bakla re to sarti un ot man ne ka do go jongi lani ka ngap go jongi dei namar bangim se tieng go bangi sani atli dei na khadaw ni le khap snyo ho tam na pen ejin kali ni ka long pat kumno ken pat bat bulai ngidon mo ka ta ka sania kumangi sania ho na pen kumangi sania hau tu nong khapsnyo ngidon mo kata kajing sania malarang ngidon kata kajing sania kamu ai ki basnyo ki khobor basnyo kinwan ai ba ki kinwan kita ki jingi asmo nang ni banang tai hanrai kinum la ban shaktiin ya kata ka jingnet ki jongi ngine poino sakani goi pat ka benta abang ikran sepang kajing scam nani kajing yang ni jom kita ki brio ke shakti ni ublai ngin pet hangan ni khat ko phra pat angkum ne lapan scam ni ka donot ke jongku his heart is established unum shakti tat anda unyo I la kamon halor ki bayale percaya gu lapan scam ni ka donot ke jongku hangi ka kentin pen scam established haktin Hebrew yung saumak mat kajimut yung saumak haktin tenrai Hebrew kadai kini kithiet dieng ki bala yaw bha kadai kini kithiet jong kini ki dieng primitive root ki bala yaw but kani ka bentang ni ka laringdur na kitu kithiet dieng hadu kanu kilong ki baskam kini kitu ki bala san bha bala kesam bha balada wan ke eryong ka bajur kanu kanuru ka jingdon don kita kithik baskam taudin unum kalam satya kumbala kado ni khat bahnyo kado no jong tau baliu blai ka scam ka jingsania jong u ha blai but umdon kanu kanuru ka jing shakti wat la do dei ban ya ye kilenti jong ka serni ka jingyam kumba usim de be uang ka sam ka ar pulai de khat basam shisha la ya de tham ka serni ka jingyam ngan om shakti ni ka basni namar me dan rangkat mami bna utaw bari blai uyo I ginong shon jong u uyo I idon gini ginong shon ka leng sodong phai sa diam le si idon ginong shon sa gamon ru ginong shon kidon ki babishni kidon ki bakran na kumni komtai
Kidan ki ba apthap banjab yu. Kidan ki ba penkulmar ke jengmut ke jengku. Handrai uni ubri ublay. His heart is established. Kadang nur jengku ka scam. Lapan scam kadang nur ke jengku. Ba uni dan jengku slai, kulmar jengmut lang panik kumangi ka kentir, ki jengmut. Dan satya ka jeng syakti nomor utip syai. Ba kita ki baro. Kita bele persya kin syajab. Utau beriu bobo ke jeng syani hak bulai uyo ka por banesha. Uap ka por ke jeng bulai. Dai na takadaw la ban penki ka donut ke jeng Ngila ban pe ke nuksa ke jeng im ke jeng job. Ka tin ke jeng bulai. Walau dai ban mat ke jeng bal ase kum ki beriu nginum la syu ban pediang. Nginum la syu. Kada di mangi ki beriu ki ba im mentang itu nak jaka jeng job. Nasi kalau kapa pala bangin pediang. Henry job ni ibu ulang ubaya ne ho ulai. Ka hangni ka penpau bi ka jingkhan ke jung buriu hi. Ka jingkhan ke jung buriu. Kam shong ha kata ka jing he buriu ke jung u ngani kata ka jing le exercise physical exercise jung u ban he. Kini iksa Henry ka do mod ngamur ban ka jingkhan ke jung buriu. Ka shong ha ka do mod. Kadang kami ni berompet ba iki lagi khmat jong ka jingdu jong kerman. Laning ngimde benong pessimistic than. Bangin pet lagi khmat gi badu jong kerman. Hanring ngin pet lagi iki ba pha benong optimistic ki bajia ka jing im. Uni ubri ublai ka kum kan do khat utip shai benong ki bon ki jing ki belong ki nong shon jong u. Hanring pediang kita ki jing Upediang kita kicing kilong no ublay. Ba ublay hi usha eki. Ba unmat eki. Kena benang perang kicing kicing u. Kata kadi kicing perkhat jong ni ublay. Usha ba kicing kinwan ba utip syai ba ublay utip ba kita kicing kinwan. Re ublay ba usha kena makan perang kicing u. Perkhat positif. Perkhat negatif. Haka por bu job na do igi khon jong ubaro shpomot na ju ko por u job lu ong ban lengkhut ngalami na ka khpo ka kami jonga ba lengkhut ngan phai pa chata u try lo ai bo u try la shimno long bala kar khui ka kartem u try dan mo gibreo do igi khon shpomot na ju ko por ngin bang long bala kar khui ka kartem u try darengi ong kum ta ni ko por nang na si ni breo bombiang su khle si kalau kita itu jumpa berkat. Henry job uang long melakar kuy try ba ay try ba shimno. Hadin kani hamala show you job de kito jaw bro shiremian. Ka ketir jung blay ka ong banadu selajat hadu langker yang kli. Ka tengah jung job ka ong kuno. Kalau ong mene ka taru haga jing janai. Tu kentai no ublay bat tu yak no artat na kalok ka jongku ki khun ki aya udan bat kalok wat kalok ka jong uru kamla shu ban ya sha kita ki bat kala penshoy mon job ban kelat no to ublay hadu kata hadu kan ni ru menang ne hakata ka jinge kani kalok ka jong job kong kentai no ublay yak no artat nru job lu jubab ka balai ngin priang nagti ublay tang iki babha ngimla mo man priang ka basne job mo konta balay ngin priang tang ka babha ngimla mo man priang ka basne kata kadai ke jing scam ka do note ka jong job nang ban biang sil hakini ki por pamanta kalong badan kam si bon ni bangin perkhat iki da ka jing perkhat ka bangin i ka babha nani bon optimistic kijing kinwan na kijing im jungi kijing tunjuk ko meding kinwan na kijing im jungi na kapor sa kapor kabadang kami ngi galong bangin duwai ublay bon ai ngi kata ko domot bas kam kumbo ujok yo bangin pediang bet yaki ki baja kijing im jungi la kadi ka babha lani kala bandai ka bongso baharu handringin bo bet yaki lenti kijungi ha kijing elam gujung blay ngin bo bet kijing elam gujung blay kata kalong bangin penskam ke damur ke jung hiang play bangin pediang la kadai ke bangso bhar undang ngitip syai ba ulai ku tip ya kata ba
Kau boleh udah nak jong ka plan pat nak benta jongi. Haba kiwan ki jingja kiba lesi penduk mensim ini. Andai boleh udah nak jong ka plan man sandur pat ya kejing jongi. But kanong ka bakraw ngin sayo ka por boleh sa ni wat ha kita kejing sistem. Ni tip syai kita kinong shun jongi kin sa sya job. Kin sa sya job. Pi kani ka khat ka ong ni batak anda unu iya kaman halor bele persai wi kejimut kalong ba kata ka domur kejung ka baskem wat lati dong sibun kijing iya ni sibun kinong shun andre ha ka bakut utip syai ba kita kin sa sya job bat unyo i dala ka jong ka khamat tat hadu ba unyo i ka ei ka manjai kita kinong shun du pi habang ila kran ni kini ki jinglong ki basung scam lani ki jinglong scam ki jinglong yai ne jong ni ubriu ba shifting ni ublai der khat ba nyu ka ba pra but ni i pada hagar khat ba khandai kawan biang kawai pat ka jinglong but kata ka ong ula pen khriang ula ai di baduk ka hok ngu ka ne junom on pen kentiu i kareng jong ka burang kita sautli ki kentiu ni pen khriang ai baduk ka hok ka ne junom but pen kentiu i kareng jong ka burang but hangni ka kentin pen khriang ha khtin hebrew ten rai ki ong ka pauza hangni ka thau ye ka jinglong jong to thir bala yaw bangla karamantan u thir bala slam ha bala kadawane but ni thir bala slam unang sut thir unang piar shawai unang yar sikiwi ki jakala ni ora kantin parang unang skata ula por shawai but ni thir bala khamrem but kumang ongan na kini ki khat ka bakhandai kita lightly kita khat kantin na ni phrase ka phrase baningkong ka pen i ya ka jinglong jong ta ubri wa shakti ublai kata bo ula pen khriang bo ai ka badu ki artli ki phrase pat ki pen i ka nong ka jong uta ubri wa shakti ublai baningkong kolong ba ka hok nong ka ne junam bat ka baar kolong ba on pen kentiu ani on pen kentiu ka reng jong u ka purong kani ka dukhat bakhandai ka dan kita lightly ki phrase Beningkong gadis pangga jinglong, kabar pada gadis biang kajingkur kujung belai. Kambun nangi tingi kloy banduai hau belai unkur ku kerhayangi. Hau belai lo kerku sisa, kajing kajungi kumangipan. Kalau ngapa pada engi bangin penjaulam ni kita kajingkur kujungi nak benta kiwai, nak benta kibaduk kibakerdu kibarengkam sisa kajing erap. Mabon nangi ni ngak bang bakata bangin nang yo kata nang kuah sikwa. Handrei ubriu blai kata ka ba unang yo kata unang kloy banyarap ikiwai kata ka digijing affair jong kibriu blai bat kibriu bamriu blai kajing affair jong kibriu ba shapting yo blai bat kibriu ki bam shapting yo blai naning ilam on da ka kantin kibriu ki badan kajing ade ka ba jan bat blai bat kibriu ki bam da don than kajing ade ka ba jan kibriu ki ba khamjan bat blai kilong kumta Kaba boleh unang ai ke jingkar khu makiu ki kloy ban ai pat kita ke jingkar khu sikiwai andre ki brio ki bom da dan ke jingadan jan ber boleh kinam yo ya kata ke jinglong andre kat pak kinang yo ai ke jingkar khu kin katar kinang ku asikwa kum ki khon ki jong boleh tungin kin mau ba ke jingkaman ka ba kham kraw ya ka donut jungi kalong habang yo ya kala ban ai sikiwai Abang yo ay kalat man asik kiwai kat pendak di komersial juni kicing keman ban ke bang yo pedang kiwai badah ka dokhat basang nilai kran ni sibun ki ba ubriu baru blai ule na ka menta ban yarap ki baduk om tangi ki bahajan lani tangi ki ba itho lani tangi ki parajat parado parasna manru kuner ya ki kiti jung ukat so ula bankat kata kadai ka jing penprang jung upen priang Kani ka kantin ni rasi kala banong ka serniu ni ka jong ka jingelap ni ka kantin ka jong blai ka jing phla jong kita ki brio blai ka gospel ka jing penim om ba kialap tang hakani ka jaga om ba kialap tang ki saw kun ro jong ding mani om ba kialap tang ki parmajan hayeng asam andrei ki kner ka ti hakanu nu ka jaga ka ki poi ki kloy
man phla ba ki kloi ban ya lap ya kata ka jing pen im ga jong blai dei ga ni ga jing long ga jong ki ga bo blai pat ukar khu bat ba ka hok ka jong ki kanong wai no bala ong ni ko mang ngila de pe ki khat ba shaneng ru ba ka hok jong u ka ne junom ka hok jong ki kanong wai no bat on kan tiunami ki se jrong ka hok jong u ka ne junom kani ka phrase ka pau arsian na kani ka sam ba sis pa khat a ngila de ban puli ka ga khat ba lai ru tangkum ka jing pen kan mau kani ka hok righteousness ha ka hebrew kani ka sekada ka bamun kani ka badon ka jing ade ka bajan mu blai ka kan thop ya kata ka rukom im ka baya ka hok ka baya bai ka bale ka ba ha ka ba thau ki da ka tarjur ka ba bai ka ba hok hani ka ong ka hok jong baru blai ka ne junom namar ba ka sok thiet hi na ka jing long tan rai ka jong blai ka wai pa ka phrase ni ka ba ong on pen kan tiu ka reng jong u ha ka burom on pen kan tiu ya ka reng jong u ha ka burom hangni la ong ru ya ka ni on pen kan tiu ka reng jong u ha ka burom ka mut kum no ka ni ha ka testament ka barim ka ni ka reng ka thau nani ka kran ne sibun ki ai nan suai un ka nuksa ka tu ka letli ka baning kong nani puli ka tim jong bleng in lap ka jing tho ong ka reng jong ulang somo nani ka reng jong ki blang nani ka reng jong kinu ki mara kum ka nuksa la ni puli ha kitab Daniel ka nong ka ba ka nong ka phra khat ka balai basau ni puli kitab Daniel ka nong ba phra ka khat ka balai basau ni siam ni kini ki kentin anda kuntang la khmi ya la ki khmat ban ngalawi I te khmi la yang haswa ka tagawa ulang berat bulan artli kireng bat kita ki artli kireng kila long ki bajrong hanri ka wei ka khamjrong ki wei pat bat kata ka khamjrong talami khadlu ka kran sepang ka reng jong ulang berat kum kan nuksan na sukai kidon sibon ki de khatru ka ba ar pat de la ni puli ka tin jong leng in siam bai ka reng la penon kam kum ukhiung phniang darang ni puli kitab bening kong isim kalau nang bening kong ka khat balai pukhandai dan ni puli kani kitab bening kong Samuel ru dan ni kalau nang bakhat riu ka khat bakhat lai but Samuel wasim ya kata ka reng phniang ba la pensle ai ha bening kita ki hamman jungu but munsi mutrai lawan jur ha David nadu kata kaskin ka reng babu ikong punyang nanta susu ang napuli pada haktin jumlay kabalay kalomba niyo I kani ka reng la panangkam kung kaway na ki jingput jintem na nang ipuli ka sam ko bak kanday pra ka dukat ko bahanriyo hak turoy bak kajing sawag ransing to yakon utso tunal kamaus iyo nanta susu ang puli kani ka sam ko basis pakat kani ka reng ni ka kamthaw kani ka jingmut ka basan kamu ka bor ka buram bat ka ikhtiar ha kidon sibon din uksa ka bible ka pen I ka bor ba jingklan ublay ulong ka sti jonga ba ka reng ka jing pen im jonga ka kut ba jong jonga ka sam ka pra ka ba ar ni siam kata lan ni ong pat ya ka buram lan ni puli ka kitab peningkong Samuel kalau nang ba ar ka peningkong nena puli yang tu kadi jingjia sepang kahana nomor kala kuslai ba kamshim lai khun ba haba kala duai ba ublay ula juba da ka ba ai hakai khun sram Samuel kala yaro ka ong ka do no junga kala kamen hutrai ya kareng junga lapen kentio hutrai ka bamut kumno ka bamut bala ai pak haka ya kata ka burom kum kenthai banong kum kame kumta kali ka sam ka basis pakhat ar ka yatho angi ba kita ki basyakti ublay un kentiu ki sejrong la kalong haka bor la kalong haka jingklan la kalong haka burom ru kumjo kita ki basyakti ublay un kentiu ki sejrong kata kali ki jingmut ka bastunat haka ni ka dukhan ba dai na takadaw kini ki basyakti ublay ki bayakan ka ublay ki briu ublay kin judan jung khuslai
Hoi kitip bakin ang shun kin bon ki, kitip bakin dan bon babishni ki, kitip bakin si bon kiwi bakran na shalandat jong ki hanray kim syapti kim pensnap nani kim pensno ya daga jong galanti daka bak ya bat kajing edai ki jong ki bak bulai bat dai kata ka penla ki bakin nang kiu shukman bat bak bulai nang yekin tiu ki bat ka bakut nim sa kini khat bosh ko kajayu khat bosh ko ang ubamman unyo kani ba unsongsi kariat lagi khmat bat umno Nuntang ipoy gani kabanta ka basaw, jong gani kasam ko basis pagkaar. Kata gani ka reaction, nani ka jingle, jong ni kibriyo, kibabamman, nani jong kibasniyo, haba kipet, ya, kita kibriyo kibasyapti yung ublay. Ubamman unyo iya gani, unsusi, karyat lagi kmat, umno, kajingkwa jong bamman kan no, nani kan dam no. Pi, hangi lang ipet. Haba kita kibriyo, Kibulong kinongsyun, nani kita kibriyo naman ang nikakantim ko ang bangman. Ibakir sudang ini. Haba kiped, ya umi ubriyo, baliw bulay. Kiped ya kita kibriyo, baliw bulay. Kumno ba bulay, ura eki si jerong. Kaya iba kila benle, kimlali eh. Nre hangi latwa sautli ka ego kila. Kabaningkong, kismongsi, Kabaar, kikiryat ila kibiniat, kabalan balay, kinumno, pat kabasaw wajingkwa jang kikadam no. Tungin kan mau biang sa isin, ngilay nando kabasang yang kita gijingkerku, kibaw blay, ula penyo, ha kita kibasyapting yu. Ngilay iru, yang kijinglong jang kita kibriyo kibasyapting yu blay. Ngilay iru, kung ba kita kibriyo kibasyapting yu blay, kilong kibaskem, bat kibayayne, Kibilang farm, hakata ka jinik ka jongki. Niyo susur kumno ba ulay kan tiyo ki sa jrong. Ya karen jongki kan tiyo sa jrong haka buram. Andray hangani ka bentapat niyo ba kita ki basyun, ani kita ki ba isi, kita ki beriu ulay, bat ki baman ki habman supit na jengay, bat ki mlak man na AUM. Haba kita ki baman, ki bakwa, man penkalam, ya kita ki beriu, ki basyapti niyo ulay. Kibakwa ban kring ni kita diberi wasap tiang yang ulay sya kawai pat gajeli jong kapercaya lada kimla lani kimla ban penurlong ni gajeng temu gajeng ki lani ki fail kabaningkong ya kabakile kalau ki sosi nomor belai ki haban phat yang rem susu gajeng kariat beniat hang ni ka thau ba kita diberi wa bangman ki pet na jengai bat kisu israi kita diberi Kibayat, lengkap boleh kita kiu sejrong, nani ki nang kiu sejrong boleh nang kerku ki serai, badan nata kadau keriat lagi banyak. Nang ta, dap lagi jeng pihoin, kidap lagi jeng bisni, tanri ki kita baru hat ski kita ki umno, berkijak lagi kijak no lagi. Berkado kita ki plan berkijingle jengki kabaki kwa banle kanang man pensniu kita ki ba iya ju bulai baro gem sopulom no ka ong ni berkijing kwa jengku kang dam no ka umut kin pulom no khoi tingiu hang ni ka sam ko basis pakhat ar ko mangila pet nadu gati yo buladap ni kita ki mat ni ya kita kijing kerhu ki ba ki brio ba syapting u bulai ki mat Ngiyo kijing long gajong ki kumno ki man maha. Ngiyo kumno ki kloy benerap ikwe. Ngiyo kumno ya kata gajing soskam gajong ki ru. Gajing long yane gajong ki. Wat lagi jing ki wan. Wat lagi khabor wasniu ki wan. Wat lagi wi gajing hikai ko bakla ki wan. Handri omla ban ki ki. Namar kadang jong ki kaskam. Bat ni sayo iru ba kini ki brio ki baman. Kakabakut. Nani ki basyun kimla benda AUM ki sususi ki keriat ki beniat pet yang rem bergejing kwa lani gejing plan gejing ki ka feel nang sudong kata gali gasam ko basis pak ar keba nasi kanong kejing mentoy nang mentajong au jongpi kabangin ang persang bangin
ni persang man be sa kata ka jinglong janai ka bud blai ni nang ye be sprang ni aksa daga jong gajing im bangin ya ka kum kamon ka jong blai nani bangin shakti ni blai ai ba kata ka jing aksa ga jong ngin duwai bo blai un ai ni ka bor un ai ni gajing shampang un ai ni ru ya kita gajing ka ku bo pulang kumang yu I ka ni ka sam ba sis pa khala pat haba ka khtian jong blai ka tho sai sin ngan pen kan mau ba kanum don ru ka wai pulang ka bo blai unum le mar blai jungi ulong blai ba shisha ulong blai bom chukalla ba je ke ka bo kula unle e kata ka ba kam ngi ka long ngin up te ka por ka jong blai to blai ka khu I ni ka por ba ka ni ka Bible study in saya syampan hati wi pat kita yo to ngi duai saya sin pa trying ai mu email ka bantang ni ka por ba koror hat bang yo ni ka la bang pusan ni ka tim ni jami kabapen kan mau ini try kita kijinglong jong kita kibriu besyapting ini hoa jong try kabapen kan mau ini kita kijing kerku ba me try mel kerku ba me yai kerku kita kibriu besyapting ini hoa dang ba jong ni ka Bible study pen kan mau ini try kita kijing yai ni scam jong kita kibriu besyapting ini nomor ba ka donut ke jong ki try ka don ami bat kanum dan kanu kijing ka kijing kanum dan kanu kejing hikai kabana selendar kejing hikai bakla kanum dan kanu ru try the khobor basniu kabala pen shakti ngiki lani kabala pen khlam no kejing ki kum ju try khtin kejing ka pen iu ini ba kita ki brio ki bomman ani kita ki brio ki bomya ka kum kaman kejing ni wala kalong kunu ru mereka kabakut kaplan kejing ki kan feel Maka ega kitmu kan damno maki try in susah ta ka sosi ba ka jing keret niya yarap try ba kani ka jingikai na tin ka jongi kan ya sa ako gudamur ka jongi but bar mo try be a snow but was snap but be shimon taro itu duai kani ka por mo ka khu ki baro but ka khu ya kari ka jongi ba try ni la ban ma di ka khu ki jongi se sempan pada kabawai no tu ai boleh jadi ka jung Yesus Kristus try ka jung iba ka jung boleh khpa lam ka jung slop ka jung musi mo khoi dokini lai ki jung ku hawi boleh na shong sa ka ni nadu untashi bong chu ko amen